kynhun ki nongñiah bazar bus sumo kamai na ki nongkyndong sha Shillong, ba la tip kum ka Khasi Hills Bazar Bus Association, KHBBA, ka la pynpaw ka jingsngewdiaw bad jingkyndit ban ïohi ïa ka jingthmu ban tei ïa ka dukan hapoh ka building parking lot kaba don ha Them Ïew Mawlong, kaban buh ïa ka ïaid ka ïeng jong ki ha ki jingeh kiba bun jait hadien habud. Ym pat lah ban tip mano ba thmu ban shna ïing, la ki long ki riew shimet ne ka Shillong Municipal Board. Ki la ud ba lada mih ki dukan ha kane ka jaka ïeng kali, kan wanrah shibun ka jingkhapngiah ha ki por ban dang wan. Ngi hapoh, ngi kwah ba kum kine ki parking ne de ngi i ba ki la bun ba shna ki dukan. Na liang jong ngi ngi kwah ban kyrpad ïa ka liang ka sorkar kan ba kan kyrpad ïa ka municipal ba kan wen noh ïa kine ki jaka ba long kum kine ki jaka ne ba la shna ba i kine ba ynda ïeng kali hangne ka long dang kam kylluid hi ar lai tylli ka dang rung hangne. Te na liang jong ngi kum ki driver kiba ïeng hangne hapoh te ngi kyrpad da long ba lah kum ka sorkar kan ïarap lem ban peit ban ka jingbha jingmiat lem jong ngi ki kum ki driver kan ba kan pyllait noh ban wen noh ïa kine dukan kine ba la i hangne ba la kyndang ban shna, te la sdang ban shna, te naduh ba ki la pynsangeh ki la sangeh hynrei kine kam long shuh ban ïeng kali. Ki la kyrpad ba ka sngewbha ba kan weng lem noh ïa kine ki jaka ba ngin ïoh ban ïeng kali ka long kam bit kam biang ïa ngi ki nongpynïeng kali hangne hapoh. Naduh la don hynriew bnai trai kane. Te naduh por lyiur. Por lyiur, ha. Mano ba ri trai? Te ïa ka na liang sorkar ba ïa kane ka, te jong ka municipal ruh la shna ïa kane ka jaka hangne. Te kane ka dukan hangne. Te ngi tip, te long ba lah kan. Kane jaka mar hangne ngi sa ïeng kali ar ar kali dei. Mar kali. Te da long kaba lah te kin lah. Ïoh ban ïeng kali noh hangne kam kylluid. Mar ka long la khapngiah palat kan mar. Ngi ruh ki sumo kiba ïeng hangne ruh ïa ban talang ban ket mar ban lah nang. Para driver namar ba kane kam dei ka jaka ban shna dukan re ngi ka dei ka jaka ïeng kali. Te lada long kaba lah ngi kyrpad ïa u municipal ban pynkynriah ïa kane ka dukan namar ba ngi da ïeng kali rit lai lai saw tylli ka dang rung ne ban ïeng. Te la mynta la khapngiah palat, ngi kyrpad lada long kaba lah tang kumta. Ne ka dei ka san. Ïeng ki bus ne ki rit? Ïeng bad bus, ïeng bad kali rit. Ïeng lang. Ïeng lang. Ïeng lang. Kaba ngi ïeng lang bad kali rit ni ha. Jingthmu ni. Ïa tar, ngi tip ban shna, ban shna da ka ïing. Tip ïa bu, tip, tip. Em, wan shu. Long shu, ta pa jing ta long shu te, ban ïeng. Shu long beit kumne. Ba ka long kumne, kim wan trei shu. Tip la kano bnai la don lai bnai saw bnai mo. Lai bnai saw bnai la don. Long kane i. Sngi ba la ar sngi lai sngi ki la wan tei, ki la wan thew biang ïa kane ka parking. Te namar ka jingtip jong ngi ba ngim tip mano ba don bynta ban phah trei ïa kane ka parking. Hynrei ngi la liang jong ki baroh ki driver kali ba ïeng hangne ki rukom ïeng kali la katta ki sa ïeng kali hangne. Te wat kine ki jaka kiba la don ki dang khapngiah, kat kane khapngiah sor Shillong, te nangta ki parking ruh la bun bym ïoh rung shuh, tang ba ngi la wan sngi na nongkyndong, nangno nangno jaka ba ngi wan tang la poi shane, ngim dam, ngim ïoh parking shuh. Te daw ngi phai biang haduh Syrpi ne, Them Jujoi ruh tang ban ïoh ïeng. Te pat ngi dang sngewrung ba nang mih ki por nang ïa leh ban pynrit biang ïa ki jaka parking, ban jaka parking kane jaka parking, ban dei ban ki kum ki dukan, ban pynheh dukan tang myntoi shimet ki por no. Hynrei ngi la ka liang jong ngi driver ngi ki por, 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 ngi ki por,